ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ ngi menta ngi im ha kene ka prathai bat ka juk ka ba ngi ong ka science bat ka technology baro ki bru ha kene kisngi menta ngi shania yala ka jong ka jing im ya ka jing le ya ki kam ki bangi trai baro kat bangi dan kat bangi le ngi shania tang ha ka science bat ka technology ngatharai ba napdeng jingi omdon ubala banong ba ngam don kam yakine kitiar jong ka science bat technology ngam la banong ba ngalaban im khlem maki shibanta ne arbanta ha ka jing em ka junga ka jung phi ngi shania ban ngi it yalade ha ka science bat ka technology ngitip baka science bat ka technology kadai kata ka wei ka bakrashan ya ka jing em jonga ba jong phi ki breu bat kumjuro ki yarap yangi habon kilyang ladangi ko aban tip ke e ke baja ha ka wei pat kari ngila ban pej ngila ban yi lengba science bat technology ngila ban yi bat ban tip ke e banja la shala chisni ha ka mai maryang ne ha ka no ka banta ngila ban yi ngila ban tip lengba ka science bat ka technology ka science bat ka technology kala ban ai jingbam yang abadi pi kala ban pandap ban panbiang ya ga jingdon kam jonga bat jong pi kala ban ai kat ka ba manga ma pi ngidon kam ha ka jingim dein mata ka daw shibenta ne arbanta ngila ban ong ba ka science bat ka technology ka dei ka jingmentoi ya na ka banta jonga bat jong pi lada ngi shim ba kane kadai ka jing ai jong blai yangi iwei pai wei bat hakaju ko por don ka jing ma ka bangi yo I ba kane ka science and technology ka wanra ha ka jing im jongi ki bro kham ta me ha kane ka juk tang na ka daw jong ka science bat ka technology ngi yo I don ka jing yakan at ka wei kari na ka wei pat kathma hadin kathma tang na ki daw barit tang na ka daw ka bangi kwa ban pen I kata ka bor jong ka jing klein jungi ngi kwa ban pen I kata ka jing nang ka jing start ka jungi ka jing champang ka jungi banya ki wei kawanra kathma kawanra ka jing ya kanat kawanra ka jing ya pai ka jing ya pra bar kumjuru habangi pe na ka wei ka ying sha ka wei ka long ying jong ka jing im jong ki khun kristan jungi kala ban pen pai ban pen pra kala ban wanra kata ka jing bom yo su thu jing mut kata ka jing bom ya long ka wei wat hapo ka wei ka ying ka sem bun ki long ying long sem jingi menta ki pat ki pra tang na ka daw jong ka science pat technology ngim la banjer ka teng han rai ngi tip ngis ngtho hakano kur kom ka science bat ka technology ka wanra ka jing ya pat ka jing ya pra ka wanra ka jing kan at ka wanra kata ka jing bom yuso jing mut kata ka jing bom ya long ka wei hapo ka ying ka sem ka jungi bat kumjuru ha ka jing em pamarwei jungi ru kumju haba ngingim don kine ki e ha ka jing em ka jungi ngi jan yoblei ngi e yoblei ngi snap ya ka sur ka boblei ukran hanrei kadang mi gisngi haba ngi IT yala de ha kine ki tiar jong kana ka juk ba menta ngi yo I ba ka jing em kristan jungi ka jing em baroblei jungi kanang tron bat kanang du hadu ba menta ngi ngim don shu kata ka jing em roblei den mata ka daw jisu upan rem yang apa de pi ha kana ka sngi ngi tip ngi nang ha ka jing nang ka jing sat jong kana ka perthai ngi la ban yo kat ka bangi don kam kat ka bangi kwa hanrei ngi la ban yo I ya ka e ka baja ha kane ka perthai ngi la ban yo I ngim la ban snutho ngim la ban tip ban ngim la ban pediang hiru ka e ka baja ha ka jing em jungi kum ki khon ki jong blai kane ka baw jisu u ong baru penram yang apa di pi ha ka gospel ba menta ka sngi den mata ka daw jisu pen kan mau yang ai pi leng ba ka gospel ba menta ka sngi ha shwa ba pin yo ka jing penram ha shwa ba pin sha bishar u jisu ong ba pi dei ban pen yasuk neng kong na sha bu jisu ong ba ngi don kam ka jing yasuk ba mar kaliak hang abang itip kadon ka jing ya pai ka jing ya pra haing asem habang itip badon ka jing ya kanat haing asem ka banengkong ka bangi dei ba ngi dei bandon kata ka jing ya su thu jing mut iwe lada ngi don kata ka jing ya su jing mut lada manga ngos nguthu ya ki wei bat ki wei ki nguthu ya nga thlempep ka jing suk ka jing it
kato ka jing ya kanat kan jano hanrai bon sin yo i hakan ka juk ka jing ka bamenta ladai ha ka snong ka thau ladai ha po ka balang ladai ha po ka ying ka sem ne ha po ka community kane ka ba e ngim don ka jing snu tho i wei nga kwa ban pan pau ba manga nga bej ba manga nga biang manga ba he manga ba klan nga ba tip ngim don kata ka jing snu tho i wei ngim la ban pediang ba ki wei ru ki don kum kata ka jing su tho kum ka jing long ka chunga kane ka bau jisu upan ram yang abad pi sa chisin kane ka wan ra su kata ka jing ya pai ka jing ya pra kumang yong mane namar ba ni la deepen la ne shania palat ha kitiar jong kane ka partai ngim don su kata ka jing shania ha ka bor jong blai wala dang ong banga shania ngapen pau ya kata ka jingai ka junga hoblai hanrai ka jing mur ka jing perkhat ka junga ka jing long ka junga barkhoj la shar da kitiar jong kane ka mei mariang la ne ka partai ne ka juk ka pamanta den mata ka dau jisu ong nang kong na sabe bangin don kata ka jing snu thu halade habang gidon kane ka jing su thu yalade ngalong kumno ngaim kumno ngayat kumno habang adon kum kane halade klempep ngala ban snu thu iki wei bat kata ka jing su thu jing i wei kawan ra ka jing suk kawan ra ka jing yamap ka jing kawan ra ka jing yelong ka wei bat habang yelong ka wei klempep putrai un sapadiang yangi hakmat jungu hakaying jungu bat un sa the kita ki umjar jing kerku ki jungu hangi kabar ka bau jisu pen kan mau yang abadipi akane kasngi kadai gane wat penlong ki jingjia ki barit haka jing im jung pi ki bahe ni tip hakane ka juk ka jungi menta bun ki long ying long sam jungi khamta me ki syukurim ki situnga ki silok ki bangi tip ki bangi ong ka dau ka barit ka bajia haka jing im ka jung ki don no kata ka jing bom suthu jumut bat ka wan ra no sha ka jing ya penlaj bamar keliang ka jing ya pelaj ing san ing ka bamingi ong den mata kadau jisu khot wer kan dai tang kata kanuksa ka bangkwa banai pi ka jingjia ka baret ka bapen pai ka bapen pra ya ka yeng ka sem ka jing han reu jisu ong watsha ba ka ne ka jingjia ka baret ha ka jing em ka jung pi ha ka yeng ka sem ka jung pi ka im lang ka salang ka jung pi ba kan nang he han rei ha ka to ka por ngi dei ban sob no ne ban weng no ya ka leng ba ka ta ka jing snu tho jing mot lemda kumta ladangi penlong ya kata ke jingjia ka barit ha ka jing em ka junga ka jung pi ladangi ailat ya kum kana ke jingjia ka barit bakanang he kanang san klempep ka poi sha ka jingjot bat ka jingjot ka ba manga ma pi ngim la ban lai kane ka bau jisu ong kan mau la da ma pi pim persang ban weng no ya kana ke jingjia ka barit haba ka dangret enda kala he pin sa du hang to bat pinom lachu ka bau jisu ong hakalain ka bakado jong gospel bamenta kasngi den mata kadau ko hanmen ko para how jisu Christ kanai ka de ka jingkhot kanai ka de ka jingpan kan mau jong jisu yang abadipi wat shania tan palat yalade ha ka science but technology hoj ngi don kam ya ka hanrei wat shania wat it tan yalade bamaka kan san sharepi mamaka kan pan pai kan pan pra ya ka jing em ka jong pi ya ka ying ka sem ka jong pi ya ka im lang ka salang ka jong pi nang ta padu jisu napan kan mau yangi weng ya kita ke jing ke ba pi yamat ha ke jing em jing pi leng ba ke jing snutu yala de bat kum juru ka jing snutu ya ki wei bat wat sha ba ka jing jia ki baret ha ka jing em jing pi ha ka yeng ga sam ga jing pi ha ke melang ga salang jing pi kanang he namar kawan ra sha ke jing jot ke bapura kanai ke ba jisu u khot pan kan mau yang ai pi ha kanai ke sngi den mata kadau jar sipor token ngin duai token ngin kerpat ke bor nau jisu bau jisu unang kershan yangi unang pan khlan yangi bangi dan kata ke jing syania tang ha ke jing it ke jing isnai ke jong u and you ro yo jisu Christ